Laisngi hadin bala lap no ya kamet yap jong ka samla lut ka badang khat saus nam karta ka bala tip kerteng kum ka iwan pen kemen dong sit ka bana ka snong kse ko long nong ston West Castles district na kalyang ki bahyeng jong ka te ka samla kila yo ban pen shai bad ban pen tikna halor ka jingklat no jong ka te ka samla haba pen shai halor ka ni ka benta na kalyang ukuni jong ka te ka samla uba shola star nong sit ule thu ba ka te ka samla kala mi na la yeng na du ka ar phau tarik unai lur arja arpusan ban lech pech ka ya ki nong ya thong khwai do kha ha kapung pam phrnai henry na du ka te hi ka jan miet kam sham lawan pha yeng shu ulo ang ru bakam don kanu jing subas ne halor ka jing khlat jong ka te ka khna henry ki la pen tikna ba ka de ka jing le hi ka jong ka da ka bas din phasi ya la de ha wei udin kse ka ba jangai tang kumba south pa mitar a na ka yeng sa nolor kata ulo ang ru bakum ki bah yeng kim mudur bakan le kumne ya la de bar ki dang mot bakalet sa ba la ki paralok namar shwa ban mi kala dap sum dap sle bat song ru ki jan kinam ane khna kalaja nadu ka arpotrik kablong kesini sejan te ka mensingi kalej sangkain markadan ka fishing competition hapam pernai kalej pej kamtam ya ki robon ki bakwai hapam pernai te ha ka janmet kabla lej pai hiyeng te hap ka kala sum kala sait kala lum ya ki jan te kam numon pai yeng chu te kane ka khna ka lej school ha ka RC UP Kormoleng hang tai ha Shillong kse kolong hi kemudian ha marjan bat katai kapung pampanai te nakaliang jongi ki bahayeng jong kane ka iban shwa nusit nim simdon kanu ka jing keno ka jing suba ya ki breude ya kinu ki jing dusman yu breu dai dela ki jong hi ki kman bat ki jong ki jinglap mi syam ba menin hi klale hi ka jong kam da kaba stin pasi ha wei uding kse hamarjan jong yeng ka jangai kumba tang saus pa metar na ka yeng te halor kane ka benta te nakaliang ka jungi kum ki bayeng asam padang ni chusno ya ka khubor ham saya baki keno kamtam ya ka shnong jinge tai babun kamtam ki balai snu ki balong ki menchono andai nakaliang jungi ki bayeng kan taj mardor kum ya kata mardak la jong hi ki kman nilam misyam wa kane ka khna kalai hi ya kane ka kam da ka jing mai ka kmi ha jing jaitu kala mai ka kmi andai kala lepet no shalom te kumai simit sisngi kala susa halum te din milalap mi wan ra biang hayeng lembak jing sneng gi jungi te menen ha shwaya ka ban mi ro nakliang jungi ngim chem lapoi perkat ba kan sajia na kumnen mar nginang perkat bagabun perlok kibana jengai kamtam na Shillong na riangdo natai na rambrai lese kalisa bat ki perlok markadai sngi cuti sngi sonde lese kalikai perlok mar ni apitu kamtam ye kijan kinap ba kara na yeng bat kasum ka slek ka side ro imat kalejing lait te ni ngimsim la mudur sim la poi perkat ba kan saja ba kan salong gumne Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jingmentoy ba kongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya